Hai kini ka janmi ngai ngo yu play sai sien ni ka ba ula. Ai la ngai ka ba ngan yo ban grand shapi lang ba kini ka video nak tien ka jong play. Hai kini ka janmi para bangek ini page bat nga na ka shiti shau filaman na kalnong ka benengkong kadantang ka ba kalnong bagai dekat ke beningkong, ia ke bangin nepek kerpang, ia kata ke kentien unong sa bendi, bat ia ke bangin ya perkhat jeliu, bat ngin ya pek al likimat, bagai ke bangin yo jingkai kum ki khon ki jong blai, ngin stang dah ke ba ngan puli ke benta ke bawang kum ni, upong unong sa bendi ukres Jisu. Unong sa bendi. Hai ka tien nong wai ong Paul a prisoner. Ani unong sa bendi. Nila ban shibu eri ka jingkili kumbaya kili lang kelum lang baro wai unong sa bendi. Ndai. Unong sa bendi dadai ha ka jing perkhat pai ba ni ong ba u deu briu ani ka briu ki bele e kambaman. Pen Kenya ka an jongkari ani jongka jela kambaman bala syam ya kata la kem yaki la bishar ki bala syam bakile kata kam ta la set yaki ha ka yeng bendi ba kani gadi ke juk kentien ke Paul u penang kam hang ni wong u nong sa bendi ne u prisoner hang ni u Paul u pen itu ye ladi daga ni ke kerten bawa ngalong u nong sa bendi Ukraine gini ke juk kentien nong sa bendi ha ka dekat ke ba khatlai ke dekat ke ba kendai ba ke dekat ke ba arulai but i kumba kanik kentien unong sa bendi i kumba kala longkum kanika mat pedeng kanika phang kanika team jong kanik siti nalo ki we pa ki team ki bagi sepet nang ni shukman but kaditang ha kanika siti ba Paul u habau stami ke siti u batai ladi hagani ke rukom wong Paul u nong sa bendi jong u Jesus Christ ba u thoi ke siti na ka yeng bendi para bang emdai na marba usno sarong haki bedai bagini ke jing sha ka jongu na ka jing don ka jonga ka jaka ne usno tu ba don ka jaka ka dei ka jing tmu ka jong ublai ka jong ublai tidak ada kadang ini paya artli kimat ke ai ka bangin yo ai kiti kimat kibat don kam ban sungthu banyo jikai kerki naga de ka benta jo kiti ka jong blai ke baningkong habangi perkhat bahaya ke dikiti nong sa bendi habanga perkhat ke benta ngayo artli ki point kibat ke baningkong kador ka bausi the price that he paid the price he paid kador ka bausi kador ka bau Paul usil la se katakan khamsha shob ngine pe ke kador ka bau usil u Paul u latip biang ane shai biang ha ke bedai bat kador jong ke jilong senran basisha haba u dona ke jaka usnu thu biang balai namar ba u kenrat u jongu dan u Jesus Christ bolang u tribe nong pade u jongu u klem buri hage bedai bat kanika reality kanika jingshisha na ka benta kitu kiban but ban kiban syakri ya u ulakran hage bedai bat kani hage gospel of Matthew san khatwai nadu ka basdang jogi syakri ulakran ba kinsa pencitom ben yepi dan kinsa ken ben yepi naka benta jona nang ta hakal nong ga basyufau kedekot ke ba arhuar uang ba namar jonga on sa isi yepi de kibriu boro nang ta haga gospel jong yo ades kal nong ga ba khandriu ke dekot ke ba ar uang ba kinsa penyap yepi bagi song kile ekeni namar ba kile ekeni hak kerteng jong ublei ujong ki but
haka gospel jong Markus lang bopra da kok balai busau ong bagi tu ki bokok ban bu dengan kin lain ladi bakin ba ya gading fna ka batau ya ka suffering man sashi tom na ka bentau tera Markus lang basipo da kok balai po ukran to om dei tang ge bangin sayo hindai ukran kam tam haka badai bakatu ka kentin on sap penci tom ben ru ya fi ngasi ko on puli gini na ka long ka basipo but haka de ka ba lai po nakaktiin ka jangu blay to kan puli gani para bangin niya ngap lang bat nga kaong kum ni nat ko ba ar bukon dai hendau jisu de tu ong shisha nga ong happy dan bala i no e ga ying la ni ki hin men hen bau shin rang ne kan tei la ni yau pa la ni ga kemi la ni ga tanga la ni ki khon la ni ki bri ne ka benta jonga ban jong ka gospel Henry unyo diang ken shis pasha ye kata mentah kan dikapor ye ki ying badikin men do sentang bakendai bad ye ki kemi bad ye ki khon bad ye ki bride lem bad ki jingleben bun gim da suknat ikatu kentin bad ki jingleben kham subang ikatu ki bentak bas man rei hang niu jisu dawan ra umar ko sang niu wan ra ye ki jingkan jong jisu hang ni bad ki jingleben But hagi dekat di basi kemat life ar ter jisu pat upun i ya ka ai ka ba un sasha shua ba un kio lo ga dik fna bat shua ka jimi pat ka jungu ka bukan hang dekat ka ba life ar life ba life sao kin le kum no yo jisu naba ukmi naba ngahkmi ni let kio sha Jerusalem ti yau kunu briwan sa aino hagi rang baleng do bakin ong tho bakin penrem ya u ya gaban yap bakin aino ri u hagi gentle kiti kin sa leben ya u bakin sa bentiu ya u bakin sempat ya u bakin penyap no ya u ula keren lupa ya ka ai ka baun sa sya ka ba ai ka jingkai ka ba syakadar para kan ni kan jai ya u kan jaru ya kita kan kiban bud bat kiban syukri ya u Dena mata kadau para bangin bi jonga kai kadau ka ba upo don ha kaying bendi nyasai kadar kadau kalong namar ka gospel namar Jesus Christ bagi iyang ni ka dor ka ba kinong buot basisya jong Jesus Christ ki haban siu fi ka ni ka jing sa leben ka ni ka jing kodet ka ni ka jing sa pen sitom ben ka ni ka jing jenjar na ka bantau Christ kalong ang no aktin nang way common kumang Yesu tulang haba nyinyang shisha na kabantau Chris bakaktin ka jongu ngalama de kini laga jong ka jingim ngadulot yeki baro namar ke gospel jongu Jesus Christ ngapan kendulot ya ka tulop ya ka kerdan ya ka buram ya ka nam ya ki kabu baro lada kita gi bangayo kidai kiba yalam yang ban kinria no na ke gospel basisha ban ke shisha jo ke tingga jo blai kalong common na ka meta kita kiba yang na ka benda Chris ban ke shisha jo ke tingga jo na maru Paul ong yo Timothy na ka ba ar Timothy lai khat ar ba kita kiba kwa banyak kalenti ke beru blai kin sha pen jitom ben kala clear kemo kemno ke jing yai ni ka faithfulness na ka bentau Chris nam taka hubor ga jongu na ka taka tien ga jongu kebomot ni kmilenti ya ka jing jenjar ni kmilenti ya ka jing pen kodet ka jing pencitom ka bangi haban ma bakata ka dai na do Genesis ki prophet nang ta kitu ki bayang nang kamanta ublay basisha ka tien ga jongu ki apostle ka balang ka banengkong bateter gi hadu kan no kisha na ka benta ukres pa ka jisha ka tien ka jongu Tikum ta yang ni bau Paul ong udai unong sa bendi kamu don ha kayeng bendi bad bau don ha kayeng bendi baka jingdom jengwa kayeng bendi kai ka bangine bosong tu upol uklem le ya kanu ka crime dan kambaman misong tu bau Paul udai ubriu uba udai unong search nong ubadan akor badan ka burong batip Lani belong kumang oh kita nang way uta responsible citizen ndai na but nama kata haba udana ga dikayeng mana ndai naman open ken ya kado ka an
nule kan ke kampam man hendai ngi iya ni budona kan ke jaka kadai namar ka gospel jong Jesus Christ kaba Ukraine ye gini haga dekat kaba khatlai nakashiti shau filamen rangan puli ye gini ka benta na ka benta jong fi ngan puli ka ongkom ne filamen iwe ka dekat kaba khatlai ka ongkom ne to ngan puli la ka benta jong fi para bangit yau bangalakwa banbat yau bangalakwa banbat batnga bana ka benta jong me unyo shakri yanga hagi jingkum ka gospel na ka benta ka gospel udona ka ni ka jaka ba da khwa ka ban kong ngong unong sa bandi u Christ Jesus na ka daw Jesus ka gospel ka jong ka ta ka dai ka bangila shai kadar bal Ukraine ru ye ka bakum ka ni ka jing sha am da ka ni ka benta fin da lai bat nga ha ka ba ar korin mo ha ka nong ka ba khatway ka de khat ka ba ar hu lai ter ter ngan puli na ka benta jong fi ka ai ka ba Paul usha ha ba ya ka leng na ka benta Jesus ba ka khu bor ka jong khatway ka de khat ka ba ar hu lai ngan puli u ong kum ni ar korin khatway ka nong ka ba ar hu lai u ong kum ni ngaru kham tam hagi jing 3 minut kham tam sikat day hagi jing sempat berkham palat hagi yeng bendi kham bun sien hagi jing yap bun sien nagi jiu san sien ngalayo yaga san sau po nawe 3 lai si la sho yanga daki ding sempat shi sien lap len tamau yanga lai si ngala sha pat leng shi ba sigi ngala don haka duriau bajeliu nang ta de kho ka ba at ri ha ki jing let bun sien ha ki jing ma na ki wa ha ki jing ma na ki nong luti ha ki jing ma na la ki parajai ha ki jing ma na ki gentle ha ki jing ma ha ka nong ba ha ki jing ma ha ki klau ha ki jing ma ha ka duriau nang ta ha kita ki jing ma hap deng ki lok ba arsam ha ki jing 3 minut ba ki jing 3 shitam ha kita ki jing bam yo thia bon sien ha ki jing than bat kata ka jing sliang ha ki jing sha jing et bon sien ha ka paja bat ha ki jing leng khoi bat ba nga puli ye ka ting ka jom lai ho Paul wi thu ek ek bo ma na bo ya ka leng ban yalap yu jisu ka khobor ka bo jisu pha ye u shaki gentle shaki Israel ba shaka perthai nampak lamba si sien u Paul khnyum ha ke bedai bagi tagi eki umat ha ka jing im ka jong u pidep na em u Paul snow ju snow la ran ye kata ke kenjri ki ba late ye kti ye kejat ke jong snow la ran ye kata ka bendi ka balak set ye u na mar ba usha ye ka ni na ka bantau Chris ba ka khubor ka jong u kalong ka buram ban sha na ka dau Chris la ka de ka ba kum lu kum nuru wala ka de ka jing ya bro wala galong ka jingya bro but nama kata ka daw para bangit ka jing khot hi ka day ka balong great challenge ka jing tenju ka bakrao ka challenge ka bakrao nama ka jing khot ka jong to ayeng galong bangin shashi tom na ka benta jabu ka ba u Paul Ukraine ha ka ba Timothy iwe prau khot yu Timothy sha ka ba kum ka ni ka jing shikri ha ka ba Timothy kalnong ka ba kan fa ka ba lai ru Ukraine ya ka ba kum ka ni ka jing shikri ban sha shitam fi ka ni ka job description la ni kata ka job prescription ka ai ka ba ngi de ban sung thu ha ba ngin wan sha ka jing shikri iya otra pi ka dor ban long senral ba sha ka long ka ba krau ha du kata kalong ka ba krau ni se pech ka ai ka ban jaya ngi lada ngin yang sisa na ka benta ka kerteng ka jaw tra ka application ka jonga sa jisi no Paul jus ngau le rai so la rai ka ki kindri ki ba la khom ye u wang nalong unong sa bandi udah semua slur ba udah lekmen ha ka ka kerteng piu banik u Petras Ukraine ne ka shiti ka jongu bangin lekmen ha ka kerteng ada ngin sha shitom na ka kerteng ka jong Jesus Christ tongin lekmen ha ka kerteng tongin lekmen ha kata ka kerteng
Bau Paul ulai kena nak kerteng. Nama mudan nak yang bendi nak benta ke gospel jong u Jesus Christ. Ulang bala kloi ban syak ya kenu nak benta u kenrat u bala pen ma ya u. Ulang sisa uta u syakri uba yaine. Kata kedai kedor ka bau siu nak benta ke kerteng ke jong utrai. Ke yang bendi ki kenjeri bagi tu ki baro ki bangala puli bentan. Ini pay bang nga mentapat sekamat ke ba. Mendang ka dor ka ba usiu gi iru penban ye ke jing ya ini ke jong u. Ke jong faithful ke jong u. Ha kata ke jing syakri ke jong u. A faithfulness. The faithfulness he displayed. Kata ka jing ini ka ba open i la open pau shini. Ni yang ni ha ba upol na po ka yeng bendi. Ni yang ni ba u ya u ay ka gospel sa Onesimus de umrah ka yang jo Philemon. Hari belatu dah ka yang jo kenrat jong ula pet no sharum. Pada ka jingilam ka basta ka jong ulai kata ka providence ka jong ulai. Ula poi ha kata ka jaka ka bau Paul. Ma benga. Ha ka jaka ka bau Paul udan. Bagam ta andala poi am ta Paul shim lapen leno ay ka Paul ka jong ula ay ka gospel i Onesimus. Onesimus leo ay ka chikpanim. Bagam ta upab yang i Onesimus ka yang jo Philemon bo kerpa de Philemon ba on priang biang yau ni u syakri u jong u belayo ya ka jing priam nama bu Philemon udai u bangen. Ambil kata anda udah nak yang mendiru ula tho shibul kishiti ka wei ni kita ka de kishiti na lo ki wei pat kishiti ki bu tho ki wei pat ki shimet bagum juru syakabal. Basau gini pe gini ka mat ka baar dak ngin bu gini ka jingkeli. Wei upo ban syuai ka juba ka bang yetip lang baro upol udai unong po. Syua bonyo ka jingpanem. Yetip babaro ki pre gini bapop. Kentuk beri upol, upol kum tahu dia unong po. Syua bonyo ka jingpanem. Udai ubri ubaka lenti ka jong u ka dai syadu job ding. Laka mak lai u da kan niam ka babakla. Udai ubri uba isi yu Chris. Babakwa kan penjot ya ka balang ka jong Jesus Christ. Hendrai haka kam ki apostol kan lang ka bakanda nyetip begini. Kadon kata ka jing kelak sumpong haka ka jing im ka jong Paul. Haka bu Chris u ya syam ya u haka lenti po Damascus. Bagai ka baca iba ula kralong u bangai leo ga chipan empat la khot do Chris la pa do Chris ya u sha commission bat menta pet para bangai hadin alfu prasnem menta la set bendi ya u naga menta ke jingyalap ke jing bena ya ke juga kubor ka ba u menor u isi ba udah kwae ban pendo jait no ya ka ngiyang ni ya kabor ka jong ublay kabala ban penkala ye ki briu ka ba khot ru ye ki ban syakri u ban bon ba ki briu ka ba kendo ka jing syakri kidai ba kidai ki briu ki ba kumo apostle Paul ban ke jing pe ki ba ye yo try ki ba isi yo try ki ba ye de ka pop ki dai ki nang pop ki ba pet na ka jing shai ki ba ye ka jing dum ki ba la penjam burom yo try ba kibam tre wan chi ke jing shisha kam ta ter anda haba ka bor ka jong ublai ka wan ba troy ka jing im ka jong ki kala ba mot ba ki ngai ya ka gospel jong Jesus Christ ka balong ka bor pen em ki hadin bala yo e ka jing pen em ki kut ha ka ban syakri yo try bon ba ki nuksa ki ba kum kata watang hapo ka jela mekhlia ka jong hi ka bor ka jong ublai hadokat ne bangla i ka bakum gani ka bol ka jong play ha ka bon ba ki bri ki badon ha ke jing syakri ke ka bu po le men ba udon ha ke ying bandi po ro shimla khia thai ne chong kai ude bri ba tep ela ka jong ka kamram ka jong u shimla khnyum ha ke badai ba kata ke jing ma ne ke jing ja ha ke jing ka jong ke jaka ka bu po don kata ka ying bandi kabau Paul don kata ka Paul kam dai ka ying bandi ka ba kum ha ki kisni tentang gibril ki sobang malai ying bandi namar ka khampha ka jakat ya ying bandi ban haye ka bam hang thi ban haye kam long kum ta ka Paul ro Paul vila ban wat bani ha ka bandi ka ni ka benta Paul am khyum but shim la thi atha ne pen sarwa kai ka Paul ka jom ulong bri uba komet uba IT lot syakata ke jingkhat ke bala khat de kata ka kamram ke bala ay u bo de ban le
ula tho shibun baki jiti kum amane but ula lap ye ka gospel la ne sam ye ka gospel klem da shong thai kum ong yu Timothy Timothy Saul nang banyalap ye ka khubor haga ba depor ba ka bam depor ndai ta mu ong ya Timothy udah keren ru udah le ru e kata halade haga ba depor ba ka bam depor por ba haga por ka ba kemen nan ka por ka ba sungsi por ba e ka ba kum kani upol upenap hok e ka kamram ka jabu uju pendap uju pendap tadi uju pentrek kam hok ya baro kita ki kabu bakila ki bau blai upli na ka benta ka kam ba ka buram ka jabu uju pen dap hok tadi uju penangkam hok ya baro kita ki jingkang ki bapli na ka benta ka kam ka jabu blai ude ubriu ba ka mission always ha ka mission la khadiu ban shakri Prabangai be jong abad usim bagata kalau kabu ke bekrau o IT bat mat bat ben sim nak mentaka ni ka jingket kle ka kam ka jong ble ulong ubriu shisha bosong thu balela penemeu balela bu ni ka pertai bat ude ubriu uba shijing mod shisha prabangai be jonga ladang nget shisha ba detang ka gospel ka balak ban penem yeke ben sim ke bekodo kadai yang ibang inam ngolaran ban pla le ban sam ni ka gospel ka ban plat iki brio na ka pop na ka dojok no setan kham tam le ke jing thmu ka jang ka kalong ro ban plat yang na ka jing bitar ka jang ublei ka ban sawan tongin long kom u apostol Paul tongin long kom u apostol Paul u pada snongu e kata ka jing pedem ka ba ulai omar bat u ailot ba ulai lo ki ai baro ban yo ban sam na ka juga khubor na ka banta ki wepan Vi giba upedi kata ka faithfulness wada bodan pa yung bendi kata ka kam ka balakhat ka ministry ka bal ayu umdeta mo ay ka gospel la thoro ye ka shiki umdeta ka ni ka way badan ros ki pa ki shiki bo tho na ka yeng bendi kaya ka mga ihang ni fitib dem na i bo apostol Paul uni bre bam chupen sawaka ye ka por ka usung thu ye ka dor ka por ka jing im ka jong kabamot u syakri u try daka donor baro udah syakri pura ya bagai ni kasdang naga jing iye yo tau nong pedem u bala iye ya usung thu ba ya kini lesi ya kini gawai naga jing rai ka ong badan tang gawai ka jing im bagai ni ka jing ka manginang kan sa late nok kloy batang kata ka bangile na ka tau kristang kata kan juno pi ka faithfulness ka ministry ka jong Paul kalong ka jingker khu ye gitu gi bangai paro ka to ka Paul ka gi bang ka to ka Paul ye gitu gi nangalam ka to ka Paul ba ki shithi gi jangu bala persat mun sim na ban sim ba ko jong blai ki ba na ka bible ka jong kalong ka jingker khu ro na ka benta jong judan ni kata ka vacation ban le shong shuti ni kata ka family trip ka jong udah bam ji shong thai udah breu badan barobor ha commission filawan pet ni kibabel ke jong fi ke bapani ya ke bat ke jinglait missionary ke banin kong ke baan ke balai ke jong apostol Paul long tik kumba ulalet la kuno kumo shiten ka pertai banyalap ya ke gospel ke jong Jesus Christ kam tam ke Paul lai umdan kali umdan train umdan flight umdan ai ru e la dei la ban tanda ukulai la dei kali la dei tanda ka kejat kam ni ke besok para pang hindrai ubriu bala khat dau trai ulong ba yai ne man pendap ke jing khat ka jong kam song ha ka ba kum no ka jaka ka bang idon kam song ka ba kum ka ka perthai ngidon ka song ka jing sung thu ya kata ka jing padem ba ka sakri ka boleh la khat ni pila ba don ka kali ni pila ba dia ka jat arpo kan ta ban pois ka jaka ka boleh la khat ni menyalap ke gospel lang ta Fi kawan yang kajing iye yau trai kawan nama kajing iye yau trai te kumta ko ki para bangi be jong ay kani ka por ngan pulis yo fi ye kani kajing kran jong apostol Paul na kam ki apostol kanong ba arpo ba ka khot ka ba arpo sao para bangi pengan puli ye kani na ka benta jong fi khot ba arpo sao kong kumne henreng a khindu ye la kajing im bat ngam yo kor shu ye ka ba kumta ngan yo pendep ya kata ke jingpet jonga ba de ka kam ublei ka bangala yo na utrai Jesu ya ka ban pla ya ka gospel ka jingaye ka jong ublei kata gre ka bang iru nginya plalang ngine ko jing mod lang ba lang ida ka no ka jing shikri
ngin ko jingmot bangin don ye ke ju ke jingmot kumba u apostle Paul udan kata kadai kabangin ya aimen sim para bangin hoi ke don ke por kabangin haban por bagi ke sem ke jungi bagi we kita ki jing ke klik ke jungi ki loin ke sem ke jungi nang inam ben klat pat kata ka priority ke jing bu ning kong ke jungi ya ke ai ka bau play u la khot ba u la bu yang ngi bangin pendap na ka ke kerteng ke jungi kenang bangi ru ni ong lang u polang ni ngam ngalak hindu ila ke jungi nang ila hindu ila ke jungi em alam don ke jing khang lenti yang ngi alangim nyokor shu ya ka am don kata ka jing penwet yang ngi na kam dawan pendep ya kata kam ka bau bleu la ai hangi na utra Jesu ikan pla ya kata gospel ka jing e ka jang bleu oh kan mau ya kini kenang bang ila yo jing kai bang boy sekini ki benta ki besadien ha ka debat ka jing ikai ka bang simpat nang ni kum dongin petrikam halai ka jing em ka jongi ke ai ka ba ngin yo pat ya kata ka jing kai shalade ka application kum ngin apply kata ka kintin unong sa bandi ba kini kimat atli shala ka jong ka jing em ka jongi ka bening ko ki para bangi be e jonga ka dor jong ka jilong sanran ba shisha kalong ka ba khrao do kata dona preng jongi min sa ya ling ba ko mo apostle Paul ya dona preng jongi sa du wa la ka jong ka jing em ru ko balong apostle Paul dona preng jongi sa du no ikam diki paralok longi ngelong sem bagi ai baro ka baka pertai ka terwa naga benta ka bangi yen na kam tau try bat ka jisha ka chumu para bangi be jonga ada ka po kan wan ka bakum kata ha ka ba pihaban shim ye kara hatu fin yen ne em na ka bentau Chris bat na ka benta ka jisha ka ktien ka chumu hatu fin jin em yu Chris bat ka jisha ban ya ka ba jit ka jing syukur bat yiki ai jong ka dika pertai ki persya ya ka kerteng utrai ka ketien ka jamu atau fi klonia mandu ya ka buram ya ka bor ya ka pisa ya ka jing pranam ka jong fi rafi sutu bakata kamdan na ka jaka ka bedai na ka bantau utrai para bagi be jonga atau fin jinem ya ka ying bandi na ka bantau Chris ne fin jit ya ka jing suk bat len lut yiki ai baro ki bo try ula kren ketien jemu kala kren hatu fin jit ban suma le ka jingim dakaba ya kersum lang bat ka besniu ne fi kloi ban du ye ka jingim nakam da ka kerteng utra ka gospel ka jam habak ka bakum ka ta ka po kan wan ye pi fi chem ye ka rai kan ta ka dai ka jing tenju ka ba khrau ya ka jingim ka jong fi ta ka dai ka application ka baning kong ba mentangin pet pat saya ka ba ko ki para bangi be jonga tu nginya tray rengkat ban aimen sim iwe ha kata ka jing syukri yau trai jongi da ka bangi kentu para bangi ne pen dan kam hok ye baro ki kabu kabor ka sor na ka banta kamon jong Jesu ka jing khot ka bo Jesu la khot ding kam ka bo la khot ding bangin tray bat na ka banta ka buram ka jong kalau nggak baik, mereka jengai kau try, kedap yang hani pun ayah kabur, bangila ban pendep, yang kata kejengkot, kajong, bat kabalai. Let's see, pidana kejaka kaba, pitrang man syukri Henry, mdan manu kiba, berkuat banyak syukri dekat lang bat fi. Para bangibe jonga, wat yang kejaka. Kabala ban ya aikti kamon kadiang bat pi banyak tray ka kam ka jong ble bat ka ba pimdei ban chiwak roma dawan ru ya kata ka jing syakri ka ba kadon kata ka jingkai ya ka ketien ka jong ble mdei ba sui kai song shit roma pertaharum barhaneng ndei ka badai tik ka bada song thu bat ka bada song nia ba kata mdei tang ba kan nyarap ya pi bafin
tre kam ka jong blai kan polish bharo ye fi hagi bedai ka jingte pe ting ka jong blai bar ma fi shakri phinam shu the ka ya ka ha ka slawa kadon ka jing men toy na chi post nam hadin sans nam pada we ni ar mot yo jing men toy na ka jing shakri ka bedai piang ka long ka jing men ba ka buram na ka bentau tra kadon kanong hagi bedai bat ka ni ka bentah tidak nak tak ada awak tak bakum kata kaji syakri berkabar what up ini no dan mana-mana kita sengaw kita kafi kita kelong on concern ni kita pada ke jong Chris maka dai ke jingalap ada ke jingkai ke tir jong blai ke jing shisha pi mare pi di bendai uta usipai uba shisha Chris what up ini no mare kata ke jing khot ke jong blai re mare rengkat bagi kita kibri bagi yang agak jing shisha wa da bakum kita ya chakmat pendap ke jing khot ke boleh ulah khot fi ni kloi na ke benta jong fi ban banyarap lem na ke benta jong fi banyak aimin sim lem na ke benta jong fi kabalang CCRC Christ Center Reformed Church ke badan apa seorang kalau boleh kloi banyak rap lem nak benta kata ke jingkwa ke jongfi dai tang ban chupa ai fi in rei banikai ro fi ya ka tin ka jongblai fiana no ka jaka pila ya ka ban kontak ani ban wat ya ka diga jing shakri ke jongi kadang ni pom somen seorang ban ngilong bla kloi banyak rap lem nak benta jongfi Al-Fiwan ke jing shakri ke bade piang ngilong la kloi banjarap kata ka bentaru daga jing ei bagi jisnai ke jong play nak kata ka borom ka jong Jesus Christ kum ta na ai ke jipun kot aga ni ke pol conclusion ha ke bade bagi tai ke jikai ka mat ka bangla ashafi ke ni ke janme ka benen kong hatofi pin long ne em unong sa bandi nak kata gospel jong Jesus Christ ada kawan kan jahat ke jing jong fi kabukum kata filong la kloi ne balong unong sa bandi naga benta ka kerteng ke jong Jesus because filong la kloi ne man shashi tom naga benta jo la hakan no ka benta ha ke jing im ke jong fi naga benta gospel bat naga benta Jesus Christ bagba hada filong la kloi ne balong ta bond servant uta shakri balak balak home nak dau Christ bat naga benta Christ ban khongu ban pendam lut hu bat ban shakri ya haki eke ibaro haka jing im bagi shakri ke jong fi nanti bagi bangai basyakan ang haod lafi ang haod let show try ka jing doy ang try kumalong Isaiah nahang ni to pa yang haka jaga ka banganyo ka jikai hali kata pa ru yang bangan san hang ta bat banganyo ban pa da kata ka jing shikri shakakam ka jong me nahani try pa yang Ndai baik direct sa kajing shakri hindai bangan tip ningkong bangan san ningkong kenang mga long uta u ambassador u balarkam na kabanta ka kerteng kajang utra kumala pa ayo po da balang po antio man paru ye fi hangta kalong ka badengkam ban yo ye kajing kai ka badibiang ban pa ye fi da ka balang duai ule ye kata ha kajing im kajang fi mashisha na fi duai ule juba da kajing kajang fi long briu na ka briu ka balarkam but pelong ka jing shai saka pertai bagi breaking i ka boram ka jong baka jing im ka jong pi tamba long la kloi para bangai kani ka calling ka jong blai ka ministry shisha kam de ka besok pada fi kwa banya shisha ha ka lenti ka jong trai unong sa bandi jong Jesus Christ nama ka gospel opo i ka dor ka busio na ka gospel bagi iru kejingai ne ke jauh ubat ke open pau shami hakata kejing shakri ke belakang yo dongin pendam ya kata kejing mera thong jang kejing ke bawang po I fought a good fight of faith I finished the race dongin laban ong ne kata kejing ong hadin sans nem lais nem ba chikos nem ha kejing im ke jong fi ana fi iba kejing wa jefi ke shutulun kom ju kam dong kejing so anong ya fi pet na kata jaka kam ta la de jaga kam don ni ka tin ka jisha ba ka gospel ba sha ham ta wat nom pen sarwa kai ka pol ka fa dom pek tangi ka jing song shit
Walau pek tay ke jingrai hitam ke jepun hewan ke jaka ke don ke jingkai ke ketiga jong blai kenang ma fin long balar kam hadi chus nam pinam I ba pila pen salwaka ya ke por ba ke jingem ke jong vil ke jing shakri ke jong vi ke dei ha kata ke ba pisule rumah wa hadi chipos nam ru kanong vi kam don ke jing mentoy setia nang ta pila bentai ya ke nong rem daki paulak pada kata kanong rem kalong ke babakala kata ke jing pulut ke jong pi ke spa ke bo ke por kalong le no ke nong pi para bang wat num pen serwa rumah ya ke jingkot ke jong oblay ha ke jingem ke jong unom saban di tong ke ma ni ke din nang ta ke borong mokres amen.